Ki asya ki dei kawai na ki kenhun nong tre ha ka tanat ka kot ka khia ka balong ka kenhun ka ba don kam bat ka ba kong santam ha ka jingi khun ka jungi bangin yo ya ka jella ka ba kot ka ba khia ha ka ba ki briu kin long ki ba kot ki ba khia Hendrai season pe si ki ba bun ki ban perkhat ki nong ba kini ki tre ka kam ka barit ka bam i dondor Hendrai kam long kumta ki asya ki balong ki nong tre mon sobha kat kum ka skim ka ba ka sarkar India kala sedang nadu ka senam arajar san ka kam ka jongki ka long ka ba khia hadu kata-kata ki rung nagawi ka thliu ying sagawi par ka thliu ying ban ka li ban pertho ban tokit ya ka jinglong ka jingman jong ka kot ka khia jong ki brio ha ki babun ki benta but ya kata ka kam ka ba ki rung nagawi ka tingkong ying sagawi par ka tingkong ying nagawi ka si sagawi pat ki yo ha ka jingsiu ka barit na ka barit tam but kalalong sisa ka jing ban khia ya ka jing im ka jongki mdei tang ba ki yo ya ka jing yo ka barit lani ka jingsiu bainong lani ka jingsiu tulop ka barit ha ka jing sisa ka tulop lu kim yo hi ka sulong tang itu i bai benrap pisa bagi yo ka bagi kat kum ka skim ki ong ka incentive but ilong ibarit hadu kata-kata habayenu jor bre bat ka kam ka baki ki hab ban tre hoi kat kum ka skim ki ong ba ki asya ki tre ya ka kam ha ka por ka baki lat ka bamut ba kani ka skim hi kam kni no ya ka jingim ka jongki bakin tre da ki wei pat ki kam hendrai hamadan bat ha ka jing sisa kamlong kumta ki asya ki bapli nadu bami ke sengi hadu besep ke sengi labanong pra shipo khat ar kenta hadu khat san kenta ha ka sisingi ki trei hadin bakilawan ban rung saying ki briu ban tokit ya ke jinglong jingman jong ka kot ke khia ki hab ban penkre saya ke report ke jongki bakin ai syaki health center ki baki ki trei but ngidai ru ban tip ya ke ni ka wei badai halor ke report ke jongki ba ki doktor lani ki bayadon benta ha ka tanat ka kot ke khia bat ka sarkar hi ka thau ye ki policy lani ka sna ye ki plan bat ye ki program kumno banwan ra ya ka jingkot jingkhia ha ki nong song snong highway pe way nong song snong te kumta ngi snotho ba ka kam jong ki asya kam de ka kam ka bakai ka de ka kamba ka ba kraw ka ba ki kile nagabenta ka jingim jonga jongpi iwei pe iwei inong song snong balara phi pe kat kum ka skim ru ki asham dei tang ba ki le tokit lani ki kli ya ka jinglong jong ka kot ka khia jong ki bre ndai kat kum ka skim labatai ru ba ki la ru ban ai jingerap ya ki bre kum ya ki ba pang po lani ki ba pang pre ki ba pang penhiar bat kani kalayarap ya ki nong song snong haga jaka bakin du sngi lani bakin du bela bak tang namar bagi ha ban wat dawai lani ban wat jing sumar se dispensary lani se PHC bat kumta teter kiladon ki asya ki balej hadu atingkong yeng ban ai ga jing sumar ka baki briu ki don kam ti kani ka de ka kam jong ki asya ha ga bai dei bat ka kot ka khia mo teng teng ngi se ye kren sepang ka jingroi lani ka jingkiu jong ka jela bat ngi dei ban sotu badan tang artli ki dingkot ki bakraw ki ba ngila ban tho ye ka jing kiu badi ka jing hiar jong ka jela ka wei ka dei ka kot ka khia jong ki nong song snong lani ki nong song snong ki long ki ba kot ki ba khia lani lara kata ka kot ka khia bat ka sumar pang ka long ka ba biang ha ka snong bat ha ka jela bro ka wei bat ya kata ngila ban kam bangilong ke jela ke balaroi ber ke balaya sakmat lada ke puli ke dangli jong ki khon ki kti ki jongi ke long ke biang utaru udei wei pat u dengkot u bakrau u bala ban tho ya ke jing roi bat ya ke jing ya saprang jong ke jela ke jongi te kumta ki asya kim dei ki nong trei ki ba mulumana ki bangila ban su pe iben ki lani bangila ban su nyoben ki kam dei kumta ndai ka longpat ke basusi ba hakini ki
kendiat por ki kendiat benai wat tang kata ke jingsiu ke baki ki de banyo kata ke jing benrap pisa ke baki ong ha ke skim ke insentif beper ke baki ki de banyo ke bolong tang hapo 8,000 tengka baga ai ke central government but ke baga state government ru kala kular ban ai ke ba yeringkan bat kata let's say ke ban long kumnu ha ke si benai kinyo 100,000 tengka ndai da people khan 100,000 tengka akum gani ke juk ke barem ke perthai ke batan bat ke bahiran kumno kin im wat tangnya kata ke 100,000 tengkaru kimla banyo tikna bat kat kumbengi i kat kubor ba ke jingsiu yaki kalong ke bam tikna bat degi benai ke pisa ke sakut bat dena kata ke dau ba hagani ke sautrik uleber arjar arpuar ka kenhun jong kinong trei asha kata ke Meghalaya Asha Workers Union kila sim ya rai ban pelong ya ke jing ki naga benta ki jing dawa ki babun ki jongki ti ki jing ki bat ki jing dawa jongki asha ki long ki ba shongnya bat ki ba shong an ka ba mangi ki nong shong snong ni dei ban kershan ting e yaki bat kham tam e banginya yang ringkat bat ki ban yakun naga benta ki hok ki jongki hoi kat kumbangi i haki khubor ke union jongki asha ke dawa ningkong e ba ke sarkar ke ban pelatno ya kata ke pisa ke baki ki ban yo henrei ngina ru ban benrap kiseng nong trei nong bela ki badan ha ke jela kila ban kersyani ki bat ban ai men sim susu iki bat mangi ki nong song snong ru ngila ban ya dawa ringkat bat ki ba anyono ya ki nong trei asha lani ya ki asha kum ki nong trei ki ba pura jong ka tanat ka kot ka khia bat haba la nyo ya ki kum ki nong trei ki ba pura jong ka tanat ka kot ka khia ka ba mut kin yo lut ya ki hok jong ki kum ki nong trei kum ba yo lem ki we ki nong trei sarkar bat ki bamde sarkar ru ka ba mut ki yo ya ki leave ki yo ya ki jingsiu ki ba biang kat kum ka jing tibet ke jongki bat ngimdei ruban klet ya gani gawai ba ki nong trei asha la dei ban nyow ya ki kum kita ki skilled bat ki highly skilled laborer kabamut ki nong trei ki bala pentibet namar ki asha ru mdei tang ba ki chulet se ki yeng ki bri ban kli la hikai ya ki bakin tip saphang ka kot ka khia bat ka sumar pang kabamut ki la yo ya ga jing hikai mentale le ngitip ba la batharu ya ki asha bakin penyaj seki artli ki weipat ki program bagata gade ka malaria bat ka tuberculosis control program ka bumut kiniru ki dei ki jingpang ki ba ki briu ki ba trei nagabanta kini ki jingpang ki hab bantip ki dei ki jingpang ayu bat kumno bakin le yeladi bat kumno bakin yethu seki nongsong snong kumta ki asha hi ki dei ki skilled lani ki highly skilled laborer but kumta ka sarkar ka ban treat yaki kumta ka ban nyo yaki kumta but ka ban siu yaki kat kum kata ka minimum wage act ka ba batai shai ki a ki skilled labor but ki a ki highly skilled labor tenrei kat ba ka sarkar kadang penbet ya kata ka bamut kat ba ka sarkar kadang perkhat kumno ban penlong yaki asha kum ki nong trei ki bapura jong ka tanat ka kot ka khia bat bakandang pen khre kumno ban siu dor ki ka tulop ka jong ki ka bangi dei ban dawa ringkat bat ki ba mardor mentahi ka sarkar ka dei ban siu no ki amduna ya ka khat phra hajar shibnai ka ni ka dei ka hok jong ki asha bat lingba gani ka khubor nga ai ya ka jing krishan ka ba pura ya ka jingi khi jong ki asha nagabenta ki hok ki jong ki ban nga khot nga weru ya ki weipat ki para nongtre nongbelasngi ki badan haki seng bat ki kenhun ki ba pher bat jingi baro ki nong sok snong bangin ailem ya ka jing krishan nagabenta ki asha hagani ka jingi khi ga jong ki bat bangin poilang sha ka thong jong ga jingjau